ki khubor nakaslem jong unong san hima. Uba penyat sing sim uba de ukertong kaseng National People's Party uba nyakhon yak election chitang samoi namauren keneng constituency kabahap ha East Khasi Hills District ulayok bantap kerteng yala dia ha office jong ka Deputy Commissioner East Khasi Hills District kabalalong mentakasngi kanyau tarik urisau arajar arpaweng ha kajing senran lang kinongket kambah khmat jong ka NPP kum ukon rat ke sangma uba de menteri rang ba kajela uba prestun tensong uba de usembut menteri rang ba ubak seneu bahalang dhar ki MDC ringkat ubak WR Kharlukhi ubadai UMP Karaja Sabha bat Presiden ke NPP Meghalaya. Kani kajing thap kerteng kalong banyakhun yak election chiteng samai namauren keneng constituency. Hadian kajing khlano ubak David Nongrum ubadai UMLA Barim Henry Kalasa teng mentala palat Henry Benai ban penlong yak kajing je unong mikmat namar kajing khanglat na kajing wan ka klam coronavirus. Yes. I, Shri Penyat Singh, having been nominated as a candidate to fill a seat in the Meghalaya Legislative Assembly, do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I will uphold the sovereignty and integrity of India. Te kabaningkong kaba nakaliang jungi kabangin let siya upay ba kalong ba hakabidip kani election nginpan kajing kersyan naki nakamenta kani kaba election namar bahadin balak khlat no iba David Nongrum ibalong MLA jong ka khatlai mor kening constituency dangshen hau benai ba ar jong ni usnem te nakaliang ka election commission of India katkum ki kendon ki ba ladon haka kamut ba hab ban pendap no ya kajaka ka bathli hapo kan rubenai nakamta ban bujit ban jiet thmai yo nomi khmat haka legislative assembly te hakabidei ba kani nakaliang jungi ngila ya cha ngila penkre namar kumafiatip nakaliang jungi ru ngilong sitting MDC te kum sitting MDC mentala atem but news nam tam layo banya kendu ikishnong kithaw ngi kendu ikinong kit kam shnong kini nongkit kam jong kiseng samla kiseng longkumi nangta ki sports club nangta ki managing committee jong ki school ki fair nangta ngila ikendu iki self help group ki longkumi te nang aslo ban ong ba ki pai ba hi ki lai i kat hi jing persyang ibor barit jongi kum MDC ban tre hakini ki news nam te ho ngaskwa ru ban pensngo ni kapor balada ki pai ba ki ailat ingi ban jet ban longkum MLA kaba ningkong kaba ngikwa ban terwah ki pai ba kalong bangin wanra ia kata ki lat jing ai jing yarap kita ki basic necessities ki jing don kam jong upai ba baro apo constituency ki balong hakmat kita ki basic necessities kum ki kita ka baningkong ka di ka umbam umdi ka batikna nangta banbiang ka supply jong ya ka hakishnong baro nangta ka baar pat banbiang ka lenti ka sengkian lene usurap bansuk kalik kawan nangta ban penbiang ya ka boarding electric haman ki yeng khamtam bangila yo kani ka scheme Slovakia scheme na ka central government ngin ya trilang bat ki borshnong ban pentikna ba kani ka scheme kanlong ka bla tre renti bat ka balala ban penbit penbiang ya baro kini ki longyeng ki baduk ki badan kam ban yo free connection na kani ka Slovakia scheme tenangta hakabide ru ba ka kot ka khya kum bangilai I menta da ka jingwan jong ni ka COVID-19 nadu snam arjar arpau ngi kala wanra ka jing ka bakrau bahai pai ba wat ka government ru teng mong tang kani ka state government ki wei ki state government bat kari India ru khampat shimlalong ba pen khre abidi ni covid te henrei nakaliang jungi ngismuthu ba ka koi ka khya kadi ka wei ka priority ba nam taki pai ba kalong ka bakong san hadu kata te hakabidi ba kani ngi persyang hi bani trai ringkat ba ki borshnong ba nginla lesi ban wanra kita ki healthcare facilities leni kita ki public health center nadu ki primary nadu ki niki health sub center hadu ki primary health center PHC hadu ki CHC te kini lesi ki banlong ki lat jingerap namta ki pai ba nong sonong khamtam hakabai de bat ka jing ajing sumar bat namta ka koi ka khya
te nakaliang jungi ngi i ba kani covid ru kala khta bha habedi ka koi ka khya te ngin persyang ban wanra e ka jing bit jing biang kata ka improvement hakabedi ba kani ki infrastructure hapo kini ki health center te kata di ka ba ngi angnut let's say namta ka jing dan kamlang jong pai ba ma ka ba arpan ka jing thrang ka jongi ka jing angnut jongi ban ya trailang ba ki borshnong baro da ka we ka jing mut kalong ba ngin warna e kata ka jing sensyar ka ba baik ka berhenti da ka ba kani ka MLE scheme ka bala mang kerpang ban penpoi syo pai ba ka ba dei ka hok jongki nakaliang jongi arkrur sanpolak shisnem kan poi be syo pai ba baro kani ka badang sa te namar ban yarap iki hakinu ki benta kiliang kibaki dan kam ya ka jingirap nalor kini ki developmental activities ka ba mentai lang pai ba te to tapi kan pangga MLE scheme kasa sakan keluar adin jeng khat na iba debit ya kata ngam shimla wat jingtip bakasa katnu henry kat ke basa ru ngin ai hok ngin pendap ya kata kamram bangin pen poilut baro kata badang sa sya pai ba timbo rekam trai tang sistem di tami bakin loko mimel era di job manget ka jingtre ngin persyang hi ban tre stom ngim long shu ban syong namar ba kapor ka ba dangsa lese lada kipai ba kinjet ngi ban long kum MLE ka arterik kamut ladangi khaina du arterik November mentau snem hadu kasngi ban poi general election arja apply kan sa stang shi snem lai banai te kapor de ka belingkot hendai ngim su fair ya kata bat ngin tre shitom bat nga ngaso ngidan kam ya ka jingtre menta lada phiyo maknasan snem shipo snem lada phim tre kam dan e hapo constituency hendai da phiyo patang shi snem ru haba phitre kamut kabun jing mentai nam tak pa ba menta phim pun dak TV ni kini issue jong di khat no ba chire ha TV kedai ke ba pai ba ki kathok ba adu kan no ki kinong morokenang trai kin kenchai halo kene ki jingjia jingsha ngim dan kam re ban pensyai ki khubor ki banang mi man kasngi kila nang syai te hakabaidei hoi kadon kata ka jingsngo nakadiang nakamon henry ban kta pat yakani election jungi ngamsngo dei ban ong bakan kta namar ba kipai ba hi kipai yakakam bangi tre om ya kata ka parti te bat kumju ru nakaliang ka state government nakaliang ka parti ru kila ai ke jing pensyai man kasngi khnang ba kipai ba jungi kinim sya elam baklapat hakini ki opponent ke jungi khamtam kini ki MLE ki badan hakaliang persya ho kajing yakun election kadai jing yakun da pidai sitting na da pimdai ru sin bakala dai election ngi hab be ban shimkhia ya kanika kam ngim dai ban kensting ya kata ngim kensting henring ila tre shitom te ringkat ru bat kajing aingo aidem jing duai u blai try kenrat ba undan ringkat bat ngi ni jing ya lenti bat kumju ru ban pensuku yaki pai ba ban ajing syai bakin jit let's say nomik khmat ubala ban tre te ngasngo ban dan artatin lada ngila tre ya kakam bat ngi IT show blai ngas hajing sno jong anam dan artatin ngin poi syaka thong jong jing job hari kenti mentah adu kata sempat wave kan rekam ya mang te apa morokenang hai kum balong mentah kan ngai i bakam dan kata sympathy with nama kawe kadai ba i hadin baklat iba David nakaying jongki mendan kandidat kata kawe desi ka baar pat kum balong mentah ni badan hapo feel ni semua bakadai kum ka general election hagani kenti mentah hot henry ni penparu jing solam ya jing klat jong i MLE jongi bat ngalap ha ru nadu tigi por ka khubor solam syakayeng kasem ka jong iba David habai dep kani jingja bila apa 100% tidak kerawan job kan ngim ong 100% henry ni trish tom ban job ni trish tom ban job bat ka jing job jongi kanam dei ka jing job jonga simet nam dei ka jing job jong kinong ilam snong kan dei jing job jong kipai ba ani kenti ba ka constituency kan sa haka record lani kan saisisin pat ka constituency kan kelah mo naka ba kinyo let's say you know mikmat uban tray nam ta ka constituency bat nam ta ka state kendiat runga kwa kren habidi ka state issue hoi kum unong mikmat lada ngin syajit ngim dei let's say ban kut ka jing tray lani kata ka jing ya sa jing ya tai tang po constituency kawai ka ba sungkhya ba balong concern yangi nakamta kani ka issue bade ka state kadai ka jing rung palat kini ki jingdi basneo kum drugs hapo man kishnong ki jongi tena kaliang jungi ngikut jingmut bangin tray ratba ngine tray borba bat ki borshnong ki senglong kme ki seng samla jung kishnong bat ki NGOs hapo kishnong
bangin tre ban yada nak ni ke jing wan rung jong new drugs hapo ka imlang ka salang ka bala long shisha ka jing ma bar ka jing trim namta kipai ba ka jongi ka ba arpat nak kamenta ka ni ka jing kerduk kam kerduk jam kisamla kum usamla ila dir ngasutu haba bun kiwan shingi kiwan ya keren bat ni ki penpau ya ka ni ka jing sosi namar ba ki kemi ki pa jong ki la adep penbu school la adep penang pen start la penlut yaki namta kata gajing dan kam jungki haka pule putih Henry haba keren pat habidi kayo kam yo jam ngipet menta ka hiar bah te habidi ba kata nakaliang jungi lada ngin poi sya kathong kum MLA ngin ajing mut ya ka sarkar MDA ban wanra ka policy ban create ya ka job opportunities lane ban wanra kata policy ban long kalat yo kam yo jam iki samla ke jungi hapo kani ka state ke jungi